Welcome to Mahatma Gandhi University, located in the picturesque landscape of Meghalaya. Our interesting range of programs provides an opportunity to choose the knowledge and skills as per the need. We have state-of-art infrastructure with fully Wi-Fi campus. The campus provides smart classrooms, well-furnished hostels, digital library, and fully equipped labs. Students have access to large acre sports complex, fully equipped gym, and music and culture center. We also provides various scholarship to students. Admission open now. Just walk into the campus or give a call. Wat ki thied snam ruh ki kynriah ki la ong ka sur jong ki katto katne ki nongshong kali haba la kylli da ki lad pathai khubor halor ka jingsngew jong ki ïa ka jingsniew ka surok kali ha syndah ka jingkieng Umtrew, Ri Bhoi District. Katei ka jingsniew ka surok kali ka la mih ka jingkynnoh ba ka dei ka jingbym shim khia da ka tnat National Highway Authority of India lane ka NHAI ban maramot ïa ka surok kali kaba la wanrah ïa ka pangmet pangphad sha ki nongshong kali bad ka jingud ïa ka jingktah sha ki nongñiah kali ba ïaid ba ïeng man la ka sngi na katei ka jaka. Kumta ki lad pathai khubor ki la ïoh ban ïakren bad katto katne kiba ïaid ba ïeng da ki kali na katei ka jaka bad la mih ka jingdawa na ki nongshong kali ba ka NHAI kam dei ban lap miet tang ban lum khajna ban kamai pisa lyngba ka khyrdop lum pisa ha 20 Mer bad kiwei kiwei ki jaka ïa kiba la tip kum ki toll gate, plaza, katba ïa ka kam ban maramot ïa shi lynter jong ki surok kam lah satia ban leh ei ei. Ki nongñiah kali ki la ud ruh ba ki kali jong ki tang mar ïa poi ha katei ka jaka ki la hap ban ïaid suki bad ktah ruh ïa ka jingbha ka kali ba ki ñiah bad wat kiba shong kali ruh ki la mad ïa ka jingpangmet. Ka stretch jong kane ka National Highway kaba mynta da phi wan naduh na Sumer ter ter shaduh shane sha thaiñ Umsning jong ngi bad khamtam kane hapoh Umtrew ka surok ka la sniew shaba palat. Phi i ka condition jong ka surok ka NHAI mynta ka long ka pyni mynba kam peit shuh ïa kane ka surok kumba long mynta. Hynrei ha toll gate ki kali kiba ïaid ka pisa ka bai gate ki siew beit, hynrei ka maintenance jong kane ka surok pat kam don. Te ka long kaei kaba sngewsih bad ka ktah shisha khamtam ïa ngi ki nongleit nongwan man la ka sngi. Khamtam lei ïa kiba shitom, mo, kiba khamtam ki khyllung khynnah kiba shitom bad kiba kha ba pun. Kane ka jinglong jingman jong ka surok ka la ktah shisha ïa ka leit ka wan. Hello, ba. Oi. Phi wan kamai sha ei? Na kamai na ni na dam sa Umsning phi. Dam Umsning. Kaei ka jingsngew jong phi halor kane ka jingsniew jong kane ka surok hangne ha Umtrew? Kamai shi sngi. Kane shi sngi. Kaei ka khubor phi lah ban ai sha ki bor ba dei peit kane ka surok? Ban ong ban sorkar ngan kyrpad jur ba kan pynïam ïa kane ka surok. Te namar jong phi passenger phi lah ban ïathuh ïa ngi kaei ka jingshem jong phi ka surok? Ngi ba ngi te ngi wan trei wan ktah beit shane de. Ane na ko dam ki ko ning te. Ngi ruh ba shong man la sngi shong ka shong kali te teng teng da ïa ïoh surok ba bha te ngi la ïa ïa met ma phi poi ni ka surok sngi te ane ngi ta sngkai te da. Ka kynriah. Ko la kdong kdong ka kiba. Nga ki ong ma, nga ki dong heh kiba peit kiba jngoh ma ïa ka surok. Ka ïa sngewbha lem ma, da ïa peit lem, da ïa shna bha lem ma. Ngan ong da ba suki noh tang shi por. Ngan leh bha tang shi. Ka jingdei por da shen ban leh bha. Ngi leh bha beit ke nang snem. Ka nang duh ngi leh bha ma. Nga kwah ban kyntu mynta hi. Namar ka ri jong ngi ba kan syntiew. Te ka la te dang ïa la kata leh kloi te. Te ong hi man la sngi te phi ni aku la pas ta sngkai ruh ni ba. Teng teng ni te poi li tham baroh. Ha ba shong ni ka wan trei man la sngi poi li. Poi ka kem lei. Sing sing te poi li ka kem. Ni kam poi ki ïeng na ki bit te. Ha cherang. Nang ni smai te tang bun surok ba. Ni ba ïu ma.